Brisbu ni pi baro ngariba wan prang ku parding do unong shem jong ka production house Red Door Productions buat hakani ka cap menta ngikwa ban khot pi baro ban ni shem menta ka casting call jungi na menta ka film ka ba thmai bang an direct kada ngikwa ban khot yakani ka casting call kalong ba ngikwa ru ban penmi yakidur ki ba thmai ha ki film ki bami na kani ka jela jungi indala dep ya ka casting call halai phoi tarik umach ya ki tu ki basa jit ni kwa ban penlong ya ka acting workshop klang ba kila ban sotu bat kila ban nang ya kita ki basics of acting ni kwa ban introduce ya ki ni ki style of acting ki ba khot kita ki method acting bat kumju ru kumno ban perform hakmat jongka kamera ya ka Red Door Production la don menta ku mas post nam la syam ya ka balami bun teli ki film na kani ka production house ki bun ki film ki balami nang ni ki layo la ki jong ki khusna bat la pen i ni film hakaleng ka perthai borok ko we ya ki film ki bami na kani ka production house la tip kerteng ki kum kata ka film movement ka ba kerteng ka khasi new wave bat ka daw ba ngila khot ya ka kata ka khasi new wave kalong ba kum bangi don la ka jong ka tin ka thlit ngindi ru bandan ya kata ka cinematic sensibility ka bedai ka bangila ban ong ka bedai ka jongi Kami lenti banyu EP haka audition pidang up yenu pat Da ka jingtmu ban buddin halor ki pyntreikam jong office deputy commissioner ban pyntreikam ye ki lat jing da ki bakarpang ban ya da ye ka jingyo rong suk jong ki mandari hapo ka jalla bat ka district hibaro ka we khamtam ha ka bayade bat ka jingte lakam ye ki lat khai pateng na ka jingyo absu khli jong ki bar jalla hanne kasngi ka khasi student union not khasi hill district unit kala lej ban pan jing panchai sndon na u deputy commissioner ka Bhoi district ucp got mare Hakane ka jingle ya kendu ya DC na kalyang ka KSU North Khasil District lalam khma do samla Ferdinand Khar Kamni ubade president jongka seng uba lambok rambai u general secretary lembat ki dukhot jongka seng na kalyang ka KSU North Khasil District kalabu egi mat panjing penshai halor ka jingshim ki jaka na ka banta bante ka facilitation center jongka entry and exit point katkum ka face ka banungkong ka baar bat ka balai kiba ka sarkar kala dep ban penmang hapo ka district kumjuru panwat jingtip la ka sarkar kala dep ne am banthau ye ka district level team katkum ka notification jong ka political department ka bala panmi hau banai risau shu ro ka seng kalabu ye ki mat bakongsan khamtam ha ka bayade bat ka jing register ye ki barjalla katkum ka work permit scheme ka bayade bat ka notification jong ka sarkar jalla kumju labu ki jingkali halor ka district task force katkum ka section ka basan Kabankong jong ka Meghalaya Residential Safety and Security Act R1000 khanriu batru halor ka jing pyntreikam ya ka ne ka ain na kalyang president uba khar kamni ulapan pawpat pa ka seng ka dap da ki jing Sngewkhia ka bajur bat kamshim la hun setia ki jubab ke ba kum ka seng hi ka layo na DC ha ka ba ulapan paw ka ba kham pendiau shishu ru ka long ba ki bor jong ka district kimpat la ban le e hadu menta halor ka jing thawe ka facilitation center jong ka entry and exit point badru ba umdan jingti ba halor ki babon ki kam ki bayade bar ka bha ka miat jong ki paj ba nong song sinong jong ka ri ba ka jai ban ru hi baro ka we ulai thu ba ka senghi kan sa shong par khat halor ki ni ki mat khamtam ban simpat ya ka sinjam ban panbor ya ka sarkar ba kan simkhia no mardor halor ki ni ki mat ki ba ka senghi kala sim na kalyang ka KSU kala airu ya ka dorkhas shaudisi halor ki te ki mat Adin baka sarkar kala pembang long ulong ya ka comprehensive mechanism lepa juga entry exit point bat facilitation center bat kumjuro ya ki ain ki block pass sistem arja khandriu Meghalaya Resident and Safety Security Act bagi ai kene ka berkas show libur jikli ya ki entry exit point lembak comprehensive mechanism alor ki phase 1 phase 2 phase 3 awat kebenikong phase 1 kadai halor ka jikshim ki jaka ka entry point bat ka exit point nakaliang UC lapun pau bak ka entry point layo khat naimer bat khat pramer exit point kadon ka jing pasha ni ki trashno hapo khararmer
kaba pelong yangi kebelengo kalong banadu arja kaksa adin bawat ya kajaka adu mentau snem arja kakra na kaliang ka department DC ko jingla mo jungu kim podio ya kajaka kabenikong kaso lengo ru kalong ba ya ke entry point kadon artli khat pramer bat knaimer khatsan ekar ki jaka boro artli mar kawai khasan ekar andre ya ke exit point ompala banyo ya jaka tengibu ka jikli hau DC un ai jubab andre umla ban jubab banyo ya jaka bat ka phase 1 lagi keren ru ya ka jaka ka badai borbon unjok badai ka jaka balik siko industrial area haba nakaliang DC umtip AA spang kani ka jaka entry balik exit point badai lai ekar ka jaka ya kataru kalong pasulingo ba nakaliang DC umtip AA te ni keren ru halor ka Workman Act ka ba aja kadar kara ngipet katkum ka notification la pha na ko sarkar lamba jo ka labor department kide bentung ya ka district level team anda baki labor inspector kilayo banlio ya ka jaka juki man la ki block ka district level team kade chairman do DC secretary do district labor officer ki member kinde ki labor inspector bat kunjuru halaman kisnong kindon ki member kiba nakalian ke labor department kinet ban kenrai ya kinong trai bela kamtam ki bomdai ki trai jela bonyo ya ka chicken obiak re habang ikli udisi ya ka district level team kip PA ya de ka pelong yingiru ban tip ba mental adon system ki labor inspector la thung laman la ki block bat kunjuru ki department banle ki site kamtam ki jaga batrai bakin yo ki jikain kanongut ki beladap register haka Workman Act bat kanongut ki mapat register haka Workman Act de kat mentah ngitip baki bun kinong tri bela buan nabat kim dan yang distribution hapo kene ka an nane ka Act Workman Act haka balai ikren ya ka Megalia Resident Safety and Security Act aja kanreu kene ka district task force kaba chairman hidusi ka district task force kadai halor ka jingwan songwai jong kibreu ki benabar nakaliang DC umpala ban constitute ya kane ka district task force ru kaba pelong ya kane ka Megalia Resident Safety and Security Act ru kaba trekam haduk menta kaba kinyoi bat itip bakibun ki breu benabar wan bansa hane ka ri jongi klaim kano ka jingtip lemba jong ne ka an lemba jong ka labor department lani lemba jong ka district task force te kita kadi ki dorkhas bagi ai bat ngi pan kopi ru na liang jongi saudisi bau nai yang kopi yang ikat nang la ban kloi bangila ban simpat ya kane ban kren pat syaru ya ka government kawai ni kong sa bangim sim ya kanu step sulong thumala ka belong ba ya kane ka an ka order ka act lapas Henry kampat long beniat ke beniat hadu ketata kadang long hita ke beniat ke badang lun bat padon mano ban shoot kamtam nane na po DC office te kamdan jungut ba yakini ki an in IT hakine ki department ki bamla menteri rina kalian jungi hi ibu ka isi jungi kan syong haji start ke jungi kalak menlong ru ka mana kalian ka seng hi public dan kenra katkum ka at ke bakran ban pendap hi ban yo ya kibreu kepada napa